Kumba ngi tip kylleng NPP ka mut kumno, nongpynïap paidbah ruh dei, nongtuh pisa paidbah ruh dei. Hangno phin pynshisha ba hane kane ruh ka dei ka party jong i Ri Lum ita. Kot ka don 30 jait kot. Ka kot Khasi ruh ka don, kot Phareng ruh ka don, tang ba kot Garo ym treh. Wat pynbieit. Kumba ngi tip kylleng NPP ka mut kumno, nongpynïap paidbah ruh dei, nongtuh pisa paidbah ruh dei. Hangno phin pynshisha ba hane kane ruh ka dei ka party jong i Ri Lum ita. Da wan shane Sohiong Bah Dengsa, ym lah wan kylla ktien sa da kumwei, da wan shane sha Dewli Ithrai ong, oh, mi duh poi phi khlaiñ ne. Khlaiñ shano poi Bah Deng, nga ri dei roi mi duh poi chu ong ew. Ani lah bakla te phi la sngaid. Ma mi thuh hi ruh, namar 5 snem u la shu ïeh ïa phi, ym treh te ban wan ïakynduh ruh. Da wan hangne hangne, ni phi la ïa sngaid. Tang ban tep ïa miaw ïa katu ka jingbymman 5 snem. Da ai ïa phi 10,000 phi ban ne, ni la sngewbih ne. Ne ni thep biang, thep ka thep do to. U kpa u la ong, ai, nei thep shuh phi kmie, u ai tang 10,000 nang bun ba ai ma nga. Poi leit ju sa start phi katno 20 tylli la ai. Ka 500. Da poi hi ruh ñiew biang ïoh don tang 19. Ma 2017 shadien, NPP ka symbol ka kot kam don ei ei. Ka party UDP naduh u snem 1997 ka la ïaid shait shait. NPP pat don ei ei. Ïaid mynta 5 snem hangne la thied uwei u candidate. 5 klur, 10 klur, nangno ïoh pisa? Hato kam dei ba kit da katei kaba ngi bna baroh baroh ba kit da u ïong tuh ki high level? Da wan mynta shane pat ne shu ai 10,000 ïa ki paidbah la bieit. Da phi pynshong dor te 10,000, i dang shong dor tang 2,000 shi snem. 166 tyngka shi bnai. 5 tyngka 55 aia shi sngi. Da ai kpa 2,000 shi bnai, poi ïing kur ban man ka bnai. Ha? Phi sa ju pyrkhat bha ïa kata? Haduh kata. Bad u Samlin pat, tang ïa ki heh spah u peit. Oh, baduk te ki ñiang mong ni tem long leit kur. Da wan shane phi sia dang ïa prat bun te dang ïa ong ban ïa thung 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 suin da wan shane. Ani ani phi la ïa bha bru bias ngai. Sngaid se. Ka ong jynjar ka jingsohsat kaba la palat. Ha por ba ngi leit dih leit thied ruh, ngi ki nongrep ngi poi leit dih kubi 5 tyngka. Da ong ni subang wan yung rat. Kan wan ka por lada phi dang ai lad ïa ka NPP, phin hap leit dih jhur shapoh Garo. Phin leh kumno? Phin khling tiar mynta jai na sha Garo. Namar ngi dei ban tip shai ba ngi ka hangne hapoh East Khasi bad Jaintia bad West ngi ïa don haduh 36 ngut ki MLA. Bad u Garo u don tang 24, hato tam mano? Ym tam u Khasi? Balei pat long Chief Minister u Garo? Kam dei ba ïa tan para ma ngi? Ki paidbah kim sngewthuh sha nongkyndong. Tang shu ong ani kane ka party babha, shu sam ne pluiñ pluiñ, ne sa ka shyllangmat phlang phlang. Lawei bang sa ka sut ba phit. Da wan sa juti nep khmut shriak. Da kren ni, oh, poi chnoi da ni, dong i klai da ni, pyngngad ki chnong chnoi. Pyngngad sa kane ka ong jynjar ka jingrei tong. Ka jingshah pynbieit. Ha 2018 ong jied ïa nga ngan wanrah ka jingkylla. Kaei ka jingkylla? Hato kam dei ka shnong Mawprem utei ka ïing kaba kat ka jhat Titanic? Ka jingkylla long ba wanrah ïa kata ka stadium hapoh Umsaw, phi ong jingkylla? Mynshuwa madan Umsaw ïalehkai 11 ngut te shiliang ka team. Mynta la ïaleh tang khyndai ngut. Kylla? Da don paidbah hangto shibun ong hangne ani ni ni la bun. Ïa tum shot tieng re. Mynshuwa ïa tum te la 11 ngut. Mynta ïaleh tang khyndai. Tieng? Ym lei lei. Da leh ki paidbah hangto hapoh Umsaw. Sam jasong, sam calendar. Ban pynbieit da wan jong Prestone de. Leh i bun jong paidbah Samlin. To ïa thoh, ïa thoh noh to. Kato ka sngi dei ïa thoh Samlin bad Prestone. Mynta ki ïoh ban ong ne u ma heh to khlaiñ poi tang ba UDP te bon ju jop roi Sohiong le. Ngi mynta ngin kylli katno sien la jop khot ta Sohiong. La jop? Ka jingjler ktien kaba la palat. Bad ïa nga ïa phi ngin pynshong dor bha mo. Namar ngin tang shu bakla mynta sa shisien Chief Minister un dei biang Garo. Phi tharai da kren u Garo u shong nah u shong bah phi sngewthuh. Na ngi ïoh Chief Minister da u Metbah nangtai na poh Mairang dong chanoi chataw te dang biang. Dang sngewthuh. Chanoi chataw dang sngewthuh. Ïa u nong sken dong chania chati dang biang dei. Ngi ïa sngewthuh. Ban ong te u dung nak u dung jah te mynta. Don tawei lei ba shnong jong nga u kop ïa nga phi nga sngewthuh sot. Hane sa lei ong u tai ba u ong kata la kyrshan samlin khum ler ïa ïa roi. Nga te dih ïa snoh mynta tat ar bnai pat ai bor mynta ar jaka phra lei nga la ïoh 10 lak. Ani la suma. Phi sia pat da ai 10,000 ne ni sngewbit ïa re. Dih dih tep tep re. Kumta. Ni kane kyrroh te la pynkyrroh ïa nga. Kane tin ïung la ni sngewbit lei ai samlin. Ai samlin. Namar uwei pa uwei u MLA u ïoh 13 klur tam. Ha ka 5 snem. Hynrei phi sia ba ne ni sngewbit. Weng noh kata ka jingsngewbit, ka jingsngewbit ni sngewpop. Ym dei. Lada u samlin kular Judas um pop long phi sia pop. Ym ju don pop. Namar ba ngi la i ba hapoh Sohiong ka jingwanrah ma heh bad jingwanrah u samlin la long shi shamoit la shi karai. Wanrah samlin ngi dang i ti tang te stadium hi ym don ei ei. Stadium ram dei te big stadium, mini stadium. Ka mut stadium rit. Block mano ba wanrah? Jubab. Mano ba wanrah ka block? Mano ba wanrah CC? Mano ba wanrah ïa police outpost? Mano ba wanrah ïa ka te ka market complex ka Ïew Sohiong? Mano ba wanrah ïa college? Mano ba wanrah ïa ka office PWD? Mano ba wanrah ïa office PG? Mano ba wanrah ïa ka post office? Ta nang don lynti ban ong nga. Ni nga poi leh bha poi slam skul selem. Phi shait ju peit bha nga te nga bud hajan hajan nga la peit thuh. Kaba kiew syep man ka por ka dei ka jingkhlaw naduh na poh mynsiem ka kiew hi man. Hato u nongduli lang ne pa u ong ai biang tharai. Itei i 194 vote iba ai u samlin 2018. Ïoh dei te ba shong station neng ne ba i leh ran tur sajan. Sngap bha mo, phi ruh phi dei ki samla. Ki hap ban peit lang ïa ka lawei jong ka jaitbynriew ka ri. Ym dei tang ne hapoh Dewli mo. Namar ki para ki pyrsa bun sien ngi shah ju ïohsngew ïa ki kmie ki kpa, ki mei ïeit ki pa ïeit jong ngi. Ni ka deng ïi li ka don khun ñiuh ngut tang ba hap phah skur bha tang noi ar ngut u oi don khlieh. Balei ki hap ban ong kumta? Ka wad kam wad jam ka sohsat. Dei ne em? Ni snai snem wat dih dih noh cha dom roh. 2013 ruh shah ïalam ha u Sangma. Wan biang 2018 ruh ka wang biang Sangma. Da kylli shane pat phi dei jait aïu, ym don Sangma sha Dewli. Balei kein ba nang thep pat sha kata? Da wan biang sa shisien u Samlin shu ong beit. La biang ïa baroh baroh. Sha u Maheh beit sha UDP. Mat leit phai noh la biang. Namar ngi la ai lad 5 snem. Ngi tyrkhong baroh 5 snem. Ki u ñiang mong baroh 5 snem. Long dang biang se ban ong thep biang. Balei ngi hap ban mih? Namar nga nga trei shitom hapoh Rangskhen. Ym dei tang ba ngan biang ïa lade. Ha ka por ba sam u Samlin ïa uto u khaw, ym dei mo ba ai la pla u Samlin. 25 lak ka mang la ka sorkar kmie ban ai sha kawei pa kawei constituency. Nga nga leit kit marwei te u khaw na poh Sohiong 70 paket. Na poh Rangskhen ruh nga pynhap hi marwei kit da ka met. Pynhap. Hynda la dei ka por sam kitei ki khwan myntoi shimet ki la wan phong da juti nep khmut bad patlun ba nep steri la ka sut. Te ïarap ïarap noh shane ïa thew noh to to to. U Samlin u peit tang ita te. Peit tang ïa ki dohkha. Ïa nga ïa phi tu khun bidi dohlun. Mo, ba bit te. U heh khlieh. Ngan ong ïa phi ngan pynshai ba ha kdar hangne. Ki dohkha ki dei ki heh kpoh, ki dei ki bariewspah. Hynrei ngi baduk te phi ong dohlun to mat dep ym pher. Nga ruh dei lang. Namar balei, da phi peit ha pung, buh lang phi dohlun bad dohkha se. Phi wan peit 5 snem, ni nu dohkha u la ïa poh, poh dohkha kham bun. Dohlun ruh to, u la ïa poh, ym pher. Hynrei ynda la dei ka por, u dohlun tu mih kjat mo, u la jom. U dohlun tu mih kjat, ym ju ne dohlun sa ban ong baroh 5 snem. Dohkha te pharei 100 snem ruh poh dohkha mih kjat. Te ngi u barit baria phi ong dohlun taba mynta. Baroh ngi dei ban mih kjat, jom sha Maheh. Ban Maheh yn long nongïalap. Phi beit dei mata? Lada phi beit byrta jam ha ka bom. Kitei kiba shong sha jngai ruh shu pyrta noh mynsiem mo. La biang. Namar ha kaba ym sa pyrta bha, ynda la phi la pyrkhat haduh ban wan ka 27 tarik. Shu ong mynta. Sa ka wan 27 tarik peit bha. Ter hangno don symbol ka bom, ka wan ha kyndong pit, hai ma heh la biang. Kita ngin ym ai da lei lei ruh em. Namar na shapoh Garo la ïoh rupa, dei ki 15, 16, 17 sien. Lada ai sa ma ngi, te u la ïoh ïalam biang. Phi tang shu bih ïa i Samlin ba i wan ñiad syep hangne hapoh Dewlieh te kin maw bha. La jot. Ka jingjot ka ap ïa ki khun ki kti jong phi. Yn nai ïa bih Samlin, yn nai ong da utei u bhabriew kum ka plej. Tang ma ngi la tip rupa ka akor kum ka saw ei. Mynta pat da long Samlin. Hane, ban ïa pynkot lang te long. Shu leh noh ino kawei. Te sa buh noh distance poi poi jan ïa kot lang poi. Te poi ban rep ruh kumno ïa shna ne sa toi noh kiwei. Kum kita jingpynbit ruh don. Ban shu pynkylla ïa kaba dei hok ka skim ïing ruh mai shuh. Pynrit noh te. Na ka 75,000, sam 10,000 te la long ka hynñiew ngut. Da wan dih kylli ha ita iwei, phi ïoh 10,000, nga ïoh, phi kano ïoh, ada thim thim ta la thim doh de kilo, phi tam stet noh.